Pynbor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Khasi Students Union Delhi Unit lingba ka jingatri lang ban ka Special Police Unit for North East Region kilala ban pelat yaki arngun ki Khynnah kan thei Khasi panar ki balangat ha ka jingriam jong ki nong khai brio ki bathong dakba kular ai kam kini ki arngut ki Khynnah iwe ibadang khat sansnam karta but iwe iba khat prasnam karta kidai ki bana East Giant Hills Meghalaya katkum ka jingtip layalam yaki shanongba Delhi de iwe iparlong iba dehi na Meghalaya iba trekam ha Delhi phlam ka jingtip ne ka jingbit na ki kmi ki pa lapin shoy yaki de ka jingkular ban yokam kum ki nong trei hapo yeng hawalapoi ha Delhi yaki ki Khynnah layalam pinban shakawe ka spa ha Haryana hangta lapin bor ki ban rung shakam dimat namar ka jingshap tiang kini ki Khynnah ki yo ban phone shala yeng bat kalong yeng jong ki pat kala pintip mardor shaka KSU Delhi Unit ban pan jingaram ka KSU Delhi Unit kala pintip mardor shaka kinhun spuna lingba ka jingatri lang baklan ka KSU bat ka spuna kilala ban lap bat pelat yakini ki Khynnah na ka diga jaka ha Haryana ka KSU Delhi Unit ka pha ka jing sngongu shabaro ki dukhat bele shimbanta ha ni ka kam ban yada ka jing imbrio ni pha ka jing sngongu ka bakarpang Shai Sabrina ARC Meghalaya House namar ka jingarap bat shi inabam gungte joint CP spuna nangta ka union ka aiburamru ka jingshlor bat ka jingtrei stom jong kinhun rescue team jong ka spuna kani ka jingja kalong ka jingmaham ka bakraw ka jingma ka baki samla jongi kila bani kendo ha baki let wat kam wat jam shabar long ka samla marbiang khongwer president ka KSU Delhi Unit ngikentu ya barok ki kme ki kpa bat ki samla balong ki ba fikir bat ki ba sumar bha na ki jing penshoy ki nong thok ki bakular kam ban yo kam ka KSU ka yangs khambet ban yada ya ka bit ka byang jong ka jat ban reu Khasi ha Delhi NCR ka union kadang ya trilang bat ki bor sarkar ban pinbyang ya ka jingshan bat ban pinpoi byang ya kini ki Khynnah kan thei hala ki long yeng hapo Meghalaya लिमिट पहुंची नहीं मेरे को बता के हाँ तो ये कल रात को कल रात को 3 बजे पहुंची जाते हैं 3 बजे पहुंचेगा कौन लेकर आया कौन लेकर आया मंडू को जाना में फिर हमने यो या भी दीदी इन लोग का सामान दे दो रुको पेमेंट क्या माइनर को आप कैसे लेके आए हो पेमेंट बताइए माइनर है क्या है पहली चीज मैं तो सिर्फ पैसा भेजना मैं कोई ऐसा बात माइनर की नहीं है एक तो थी ना इसमें माइनर एक तो लेकिन मेरी माँ बाप की जानकारी के बिना अब हमने क्या बताइए माँ बाप को बताइए बताइए तो जो मेघालय नहीं बोलो कि बाल से निकल रही है बोलाने माँ बाप से कह ली हाँ इस बात को बोलो सुनिए इनको पूछिए कोई बात नहीं 30,000 बहुत ज्यादा नहीं है जो भी काम लेना है नहीं जो भी हायरिंग करता है उससे पहले बुलाने से पहले डॉक्यूमेंट सब कुछ वेरीफाई करना पड़ेगा लेकिन आपने नहीं किया ano kita kena kasih ada bang तो खाना खाते हैं ya nggak tengok orang baik Te sa sian pan gidan hang libat ni menta ya ka team jong ka Khasi Student Union hapo Delhi Unit kibala wan menta kasngi ban pendap ka way commission ka jongki kata ban rescue ki arngut ki Khynnah Khasi jongi kiba hakarta ka ba khat phra bat khat sansnem te kibala poish kani ka nong ba Delhi kham ka jingtep jogi me ki pa te menta gidan bat ngi hang ni ye president jong ka KSU is secretary jong ka KSU bat kumjur ki member jong ka KSU bat kumjuru ki way ki bamdei ki member jong ka KSU ndai ki bala esno ki ban tray ban dan ka lang bat ki te mentang ini akali kindat kejing kali bari presiden bari laban batai yang isapang kane ते nakaliang ka seng te na sashi se na kar padre be baro pai ba jong ka than Meghalaya bas ngo bha shwaban mantre she Delhi na shwaban wan le kono kam she de la pin te pin ko ka seng khana mngi nyo era bp
Nama kini kamde kasin kemeningkong tang hau news nem kala jabun bun sin. Bal mentasi li ka jinjam mentasi ke berasal tun sirkai met shisha. Haka kami baca mistep ayo ajung tip na iwe ba basta ha East Gentia Hills ba ila batai ba idan anu tahi kana intay klem da pentip hayi ngasem kam da pentip kimi pa ki wan patch ni Delhi namar ba kadon kawai ka Khasi hi ka basta Delhi ka ba khot tre ki ko ong man ai kam menteri hayi ngasem ka kam man pen khut yeng pen khut sem ha ka dor sau pho haja tingka tim makata ka Khasi hi ka ba pen book ticket seki ba pen book flight ticket kita ki khana angut kini khana angut re iwe idang de minor idang de tang khasan snem karta but iwe yong idang ide khat pras nem karta te kidang irit kidai khana ai kata ka Khasi na Delhi ka pen book flight eki ka batai ki ha phone wan chata le chata ki bayang ba sem kim bana e kim tip e kata ba ki wan chinero anda ki la poi Guwahati da ki la da dan ha flight da ki ha flight ki sa tip si yo jin tip Mazun poi hang ni ha Delhi ka tu ka khana Khasi ka ban shaw ki ringkat bat anu ki bire na shinisha basa shinish Delhi ki ala me ki sham manesar kani ka manesar ka kham jingai kumba shikinta shiteng arkanta e na Delhi ka don ha ka Haryana kam hab shire ka jurisdiction Delhi ka hab shah Haryana tikineram sta shah Haryana ki ong to ki ong hi ba wan shane ban tre kam yeng ban sat ban tiu ban shed e gum to ni dala poi tu ki pha tre kam no ki kam bamlong bamman lại số thụ hi kam ayu te ha ka ja ka sudan bok pat ba ki bahim basam ki Pynbor dalaya kren tar ka phone ki la yam bikim tre te ka kam ki yam te ka to ka brio ka banani na Haryana ko ong ba to still not ka dor da fisir ka dor tin Pyllait yakini ki kin thai te ki bahim basam kum tai mar ki la kor lingi ting la shupan por ni ki brio ni ho oi min man ai da ka pisa ni still da ka pisa pelshong be ki tu kin thai ha ka to ka jaka ting la yo e ko location yo mata ka spa hakata ka jaka bi kala mi ni kin thia anut ka ka spa ba shile massage gum to henry haka jo ko paro rin ka ba spa ki shule ki kam auria tingila on ya ki to ki try bas mu ba sho abe hang to min wangi ngani ra ta ka pisa ni la yo jing tip khawi be jim step tinamar ba ka jurisdiction ni la amle limba ka spuna mot ka special police unit for North East region kadi kapat jong ka Delhi police Jenamar ka jurisdiction kan ya hapshu ba kamdeshu Delhi police kadi Haryana police bangi smooth ho ba dangi le direct sa Haryana police lese ki to ki pure to kladon khtilang namar kladon khtilang ki to ki brothel man jong no lese ki Pynbor ki pen pet takada ni haban le limba ka spuna hi ta le limba ka spuna namar bamdan jurisdiction tenin kong e nga ko aban ai khuble kam karpam ya i additional assistant resident commissioner jong ka Meghalaya House ang Delhi limba jo e ila tho ka bi ka shiti but ila ai ka shiti ya u joint CP jong ka spuna ban subha ban assist ni ka Khasi ya ka KSU Delhi unit ban assist ban rescue tai kan thai te la poi ka shiti sa joint CP te linkat na ka mangi na ka seng linkat bat ki team jong ka spuna SI bat ki constable ni la poi sha Haryana te ningkong nimla hi naman nimdan jurisdiction nimla amali directly sha to kaspa ni la le choha thana ana la poi thana kata ka ni hab up kumba na thai lai phone so phumni e namar kito na Haryana police kim su thau kim tip hire ke ta kaspuna kim tip ke ta Delhi police North East kim bana tingi hab sha lai phone minute min plus thoi ki bangi wan na spuna ke ta kaspuna banga de Delhi police North East representative kedik e kata ila hadem tu sabatai ki ka jingja bawanya la mitai khana tenikong ila ele hi kila ya bot iniru namang yemla mani rate ko no chaka claim jurisdiction jeng por janto chaka tenila ele chwa ila ele to brinka de por harna please ila ele anda la point tinti ki pensane ka kali ki umdan permission nimla ele tang tang ila call ka you IG ru kim su thu la call phone ha ki pret bahan chongka Delhi police chongka Haryana police ru kim su thu te ha ka ba khado ngi kat dengan up official ban yo ta permission kitu ki brio kila pet itu khna kin sa ja ni nali e te ringkat bagas puna ngi shim ka decision ni la on ki ba
Ngili read da kali read mangi. In case the jagi ke ngi sa call how number helpline number jong ki Pyllait jong Haryana police and then hadin pak sawan police ya. Tu kum tay tang ke union ringkap bagi spuna ngi la elect tu Shah kaspa te andla arung terus pa ni salap itu kan te argut nang sa ya lam no yaki bat ni hapor badan tu kasparu katu ka try jong tu kaspa kapan ya kapisan ni kapan kapisan ni nangi ko ang ba ngan pelat ikinisya hadin filasi kapisa tingin nak sebenarnya menginyalam ikini kentai nama bagi dikimaina film dan hak man bu kini hangnya sakawai ru fi wanyalam ikini kentai kan ngajin tip kimi pa telada fi kwa pala tak kapisa yang nyalam sa police station ai da case te kumta ngajin tin kala ni sa yo mi sup na kata ka spa te ni ka ni kam yo register kan no case kan ka FR number ka kam don kakajin don bok ka kamja pani don kan no kajin ja ka basniyo te tu kentai kala don kan ka bani menta ila bu iki haka safe house batin selam iki shigin te mo so tanat ba phila yo ban yo ekta ki khna khasi gi jingi ban dan pa khti ga jongi mo ba kalong ka jing sok ba kha tinga kwa ban kli phi na kalyang ka safety ka jong ki hadin ba kla pa yang te hapo manesar mo po Haryana te kadan em ka ka safety long la jai ine pa jai ki is there any pressure ba nakalyang jang kitu ki nang ai kam ki force ki ka ayu ni la da medicine kuntu itu kentai tu ningkong na kalian kasang ni la provide counseling ki hapor bala counseling ni la kali but don bok ba minin ki Pynbor ki banle to ka kam hende ki yam ba ki kam tre banle te namar ba ki yam kam tre banle te ki kam Pynbor kam dan kan no Pynbor namar balai ba Keladon kerja keren bagi bahi bahasa bagi orang bangin siu dah kapisah pelat nak kikun kita juni kita kadang hamdan kanu kerjing syak tombon kanu jing debon kanu ka pressure kan Henry ladangim poi mengi mentakas ni ladangim poi gi Pyllait mentakas ni la syai kas ni te mendan bala garanti bakam memja kanu kerjing ja ka basnio ki up kini kibiru ki up tam mentas ni namar bangi orang ban ra kata kapisah tada kapisah up kana te menu kini ki khna ki poi shapo Delhi hakano ka tarik ki poi ha ka khatnriu tarik ki poi ha Delhi ka arbaji step egum to ana mensingi na midnight okay midnight kumto dalam ni anin ki wan Shah tu ibu ni airport bagi sa poi Haryana kumba ki ong arbaji step ti hadin ba philaya rung hang to hapo jongka spa mo phi yo ban yakren ai bat ki ne kadon kano ka jinge pin ibor ne kalong ka basuk ne ka process namar kamde ka basuk kam ban om ka suk kan ya namar ki don kat ki Pyllait bat ni but bun ka investigation ka ali ki Pyllait min shuyeng harwat hendre yu pat ya ka jing le he jong ka to ka breu jong to ka try jong to ka spa wala ki wan ki Pyllait ki dung ha por kam tim kale ka shong singan bet ikum bakala atip lupa te re lokat nikong ka pel bet ko ang bang kumnungan pa ikini siya ba ka pisa film palay te tampo bernya mo Pyllait kada daw ka sa palay te any message ka ba phila ban ai shaki para nong nong jungi mo kamtam ki bana po Meghalaya but kamtam ki khna ki basa sapo kisnang ki ba kam kendong kinsurat mo namar ba ka unemployment po regiongi ka kham janja le se ka de kata ko we ni ki pressure ka ba palong ye ki ni ki khna ki jongi ba kin they will take that steps without thinking twice ka we mo ka kani ka we ka bas nusi namar mene ha po bang yakran be ki official so ka spunaru ha ka cases so ka spuna dai ha ba don ki don ka list kilis ba rescue ki Khynnah ba shapan nga brothel 60% ki din Meghalaya this year but last year the 60% is long ka din number ha and man ong ba din Meghalaya ko long ki ka bas musi ha ka jala jungi barok ko we but kumangi kumana experience jungi ba pala di kini Khynnah ro bon sen ki one bit na East Gentia Hills to balay ka ni ka ja
kataru na kaju kajaka na kaju na East Gentia Hills baik man kapuat da kali shnong na eka di be East Gentia Hills tingas ngo ba kirang ba shnong tani kirang ba kamtam ni nakathan East Gentia Hills kidi ban kisamla ki khana ki long kme ki di ban sneng di ban pet ba ki kun ki la jong ban am pha tu mari ki kun ki la jong shapar khem da su te pha ka kam ayu but sakawiru nakapor siya kapor nga ju ay ban ikani bahawat niru shinip ni wan chabal bingi tre naman ni wan wat ikakam ka bakambiang ka bakamba tingi don mangi piadon pok ha bingi don mangi shini si Delhi shoban tre shoban wan shini ban tre kakam da callingi ngin pin verify mangi bakakam kade ka biang na bampiang kata ka company ba khatre kade ba fake ne kade ba biang kanu kam ni don mangi hang ne ringkat bat phi te combine ji in ki por pa ki news channel mo chapo shillong haunong san hima batisi kumta ter ba ka KSU unit Delhi na ki por kalai ban rescue kini ki Khynnah te hakabaya de ba ni kaliang kadan em ka kata ka support ka ba phiyo na ka state government ka ba karshan ya phi le se mo haka banit pen phai bang ki Khynnah chapo shnong ni ka jakasa ka ka bam ka di ka kinang ran kan kanong ba hadin ba da rescue lang phiyo na em kata ka support mo bit mo ka support ting yo shong na ka Meghalaya house naman man ka por Meghalaya house ka si ay jakasa ay takata ka support na comment te banli pin phai ki siang ningkong ting si pan pisa bet na ka KSU central body te lada ka labun palat ka jinglut ting si pan pisa na ki bahing basam ada ki don ada ki wan na ka yung long yin ka badok te bunsin ka pisa ngi shit pan na ki MLA la ni ki minister jong ka to ka jala teman mga pan na ki minister ki buna ki minister na ka jala jing ki bujira ki minister ki bujira but danga pan chinga menjudon hi bakenta ya kata mo na ka jala te kata hin ko ai kublehi ki longkit kam kum chudo ya ka Meghalaya house ki no penya ka Meghalaya house te na kalyang jong is katri mo ni kwa katukan ni kintin kintho kin pham le si mo hakatin pana namar ba kumbai la mention i president ba bon na kini ki jingja mostly ka david na ki than Janja Hills te le se hakatin pana mo phila ban ai ka jingkran na ka benta ka chongki le sikin kham so thu khamba te kumba da klamo marbiang du de namta gini Khynnah ni khamtam na po isjen ta da bon hagi kani da pe ya gini kisna na do le system atu inonu gi rescue mission le i mostly ki Khynnah yo wanto na isjen kia te hagadi go wato na Khynnah pendegi sro thayong i le se da to na vasin tia mo na isjen tia mo na nunu jala le ha kun to wa sasup te ga khobor pochi mo te khamtam bani yo i mostly wan na isjen tia ta ila sapsi bai kum Khynnah na choi i yo chong thayong i te kwa i yo message ko strong hayu kuno yalam nado no hatchlong nado gini gi ko nado MLA u ma conventional yo chimkhia hoi gini kam wam hodi u pogi chman as kamaki ma biang wa bijinge rap yo bai tangwa ka message kim pogi chna ikim pogi message chagi tu ki chong ki thaw na do ibing lesem ikim pogi na gi be pagi I payu param tik ki chnu lai payu gi yo ki khol ki ti ki am ka ma u sa tho gi wa penam mi ki chlan ke jing ti phak am chwa na yung te lai lum ba chu ha chnong te lai lum ba go ha da mo system wa ha bu chim khia I wa kamnim to sa pu ja go to do Delhi ye go ja sa Bangalore ye go ja sa Mumbai to ha Delhi IOM ti gi jala um KSU kam nu le Khynnah chnu lai yo ye rap gi to do I kam ki auliam khana le hai kam ri thu gi crash center da ju jai ko gi chni chochit gi kwa kri ki kam te ko he pisa ta ga ro te kam he pisa I le da ki stom chabar I le yoi gnu nu kam wa am kam ki stom ni imam te kam wa ki kam ki stom de yo chibun te gi bru gi wa like ko sota da kam wa jo ong I le bon wa ju kre gi ha gi scam bon wa ja gi scam I le ngal da bon ha ya ro kre ha scam da bon gi wa da po cha cha jail ba o kre scam te gi ni le gi wi benta wa ai purkhat khamtam na ki nong yam ni and the pat bhai na khamtam na ga isjen ta mo westjen ta mo
di ambil minister yang yo pet bahagi ni wa untuk di umpan go chim stini ga hap chim kya ga yo dam ulai ke jak brom ga chong thau i ke yo sem nong i we khna i yo i te khi la bian ulai ulti la bian te yo komen ge yo sem moro Ishpon basketeri te hangni bangi angun mentar kidon kini ki badang de ki students ki bon men pulish pa kanong ba Delhi mo te khendiat kan sat ki message lani kita ki chingkin tho kan pham hakabaya de ba ki student ki banwan ban pulish ni pa kanong ba Delhi mo le ase kan don ka ching ting ye ki hakabakin proceed banwan pulish ni pa kanong ba Delhi ka ikam message ka ba fidan nak benta changki Saki kenapa boleh apa kiba lane bertemu banwan Shah po nong ba Delhi. Disha ka Delhi ka kamdade ka jaga ka ba sneo ve ka shonghi hu breu de ka breu ki bawan sene. Ada ki one bed ki three bed ka kamdade te ki biang. But ko ruhi ka dai kumba la ban ni president jungi ba di secretary jungi ka dai hi ban bentet shala ki bahiyang basam te kata ngar ngapa ban biang ha kata namar kalau tai pi bonsen kini kiba ki kes ki bangi shulap kini hi ki bam dan chipetep te kata hi anta square ban biang ki shnong ki thau bikin tep pat ko ru ka jingsu sui kalong mata si bade yu khasi jungi ki ba le ne kam te ngi hap ya khusiar ki breuro khamtam ya ngi ki khana ne ki badang long khana samna mo shong no ngi kham ngop kloi mo te hap chulong husian ban penha ya ka nomor ka perhat ru ya ka loi lade chelo hojila jungi kan let ken la lagi poise kini ki kam ba ore Khulish